Khublei ïa phi baroh, mynta ka sngi don hangne ha Lum Thangding, ka jaka peitkai kaba la shna kyrpang shane sha Laitlyngkot. Ka jaka kaba itynnad, phi lah ban wan ïalam kai ki khun ki jong phi, phi lah ban shong lieng, phi lah ban jngi, phi lah ruh ban pynlehkai ki khun ki jong phi. Khamtam ha ka por lyiur bha, por heh um, mynta te ka dei ka por tlang. Ka um ka duna bha. Peit kitei ki nongshad jaiñ na ki shnong ki wan shad jaiñ khnang shane. Namar ba ha shnong ka duna um. Te katai pat ka restroom lane ka paikhana, phi lah ban leit hangto, phi hap ban siew pat de. Kato pat ka dei ka jaka lehkai khynnah. Nangta te shiliang pat ka dei ki jaka ba jaka peitkai, peit kshaid. Ka dei kaba la tei da ka Nongthymmai Lum Thangding BEC ha ka 9 tarik u August 2023. Kine ki mawbynna kiba itynnad bha. Naturally u long kumne. Nangta kane pat ka dei ka jaka peit ïa ka kshaid. Phi hiar nang sha phi peit ka jaka ïaid. To peit to itynnad. Im. Nangta peit kitei ki ka wah. Hangne ka don ka kshaid. Ko lyu phi ïohi kshaid ba heh bha. Hangne. Mynta tam don kshaid. Hangne ka kshaid ba heh bha hangne. Nangta peit kitei ki tyrkhang. Te ka shi ka them. Them wah ba. Te kitei ki jaka shondur, te ki jaka ïaid kai itynnad itynnad. Kane ka BEC hangne Lum Thangding ka dei kaba la ïoh award na block bad naduh central government. Ïaroh ïa ka jingtrei bha jong ka. Te peit tang na ka skim BEC ki trei. Phi ïohi ki dei kiba trei hok ïa ka kam. Ngi U Blei u kyrkhu ïa kane ka BEC Lum Thangding, ïa ki longïing, ki longsem jong kane ka shnong. Namar ba ki la pynpaw ïa u soh jong ka jingtrei shitom jong ki. 30 meter ka don nangne shatai ka jingjrong. Itynnad haduh katta katta. Peit ïing ka design. Dei ki engineer kiba don sap kiba la design ïa kine ki jingkieng, ïa ine i ïing. Wat la i long simple hynrei ka itynnad bad ka iskhem bha. Ngeit ba ka sorkar ka la leh bha. Ngeit ba kane ka shnong Lum Thangding kan sa pynbha shuh shuh, kan register bad ka tourism, nangta kan sa ïoh ïa ka jingwan ki tourist sha kane ka jaka. Ha, kane. Kine ki dei ki detail jong ka jinglut. 2018, 18 bad 19, 20. Khublei. Have a nice day ïa baroh.